Ka Hspdp ka Kyntait ban Kyrshan yau Kyrtong MP ka UDP hakanik election MP sedang semoy ke masalong sian National Parliamentary Constituency. Habakran mentakasngi sekelat patai kebo u presiden ka Hspdp ba kipipang yang ngolong bahaji sia ka Hspdp ka kwa wan sayu Kyrtong la ka jong hanrei na gidau kibomla bai penbait ba kumta kala rai ban om Kyrshan yau Kyrtong ka UDP bat kumju ru kai harajing start yang gipai ba nang Kyrshan ke parti ban jet ya unu Kyrtong ubaki ibit ha kan election ban sawat yang trong ka parti Hspdp in shong penkre ai ban ele election hak ka by election ini election samai sitting samai naga banta kan ga MP silong parliamentary seat kata ka de ka lingkot de gi thu na liang jogi ka de pat uta candidate ini ban penyen kerja kan ka election ka aji syangi don ha kan ka RDA haka RDA ros kata kumka parti jogi te nilai ya kesan ru ya ka ya candidate jong ka UDP haka keteng jong ka RDA la kumpa sisin asin hakini ki election tu ladap tenrai hakani ka kenti pada nak lihat ka parti ke jongi ka Kyrshan ba inom Kyrshan yau candidate jong ka UDP kenang ba pin lengkot ngan sia turu ya ka dau ka long ba nak lihat ka parti jongi hadin bang lihat perkat sani ba ngi la kwa kan man penyen lu jong sembol mo lau jong sembol dalam jumpa parti te ka taru ngi ya poi ha ka jing ya su menang ha ka RDA te ka ba pa deru wilayah persang ru ba lada kan ya biang lang ya ki ar parti ha ka RDA kan long he bang ibu do komon sembol te ya kaneru ya persang ba ya kren kambe ki jing persat mut ki jing kwa jung ita kum ka parti te ya ka taru somla suban penbaik nomor ba kalong ru Asia ka po ka ba lingkot na kalian ka UDP ru kala nang wat ki candidate ki panjang baik na parti ke chungki te ngim yo su ya kala bangin ya lelang ya candidate ni common candidate te ngi ya kren berada ka basuk da ka bas mutu pada yang to ka RDA kan ne kan sa mar kan pek da ka ki larger issue jom ka state hebra ko bai te le yau candidate ya mentahi na mar ba ngim yo lat ban ya baik ba te ni syahi be ya mentah ni nom don yo candidate ladehi ba ni nom yeng lang ru ha ka jing ya Kyrshan lang ku menswa yo candidate jongka UDP ini jong ki no Kyrshan ni pada nak liang ka parti halo kan ru ni perkat sani ba namar bangim don candidate namar ngim ya mon ru tau common candidate te ni man se ba ya kan ka kam ni su ni halong ku balong neutral we ka liang mo pat yang ni ka kam ni se selok ni iru ha ka jing start jong ki nong yalam ni se tu ya ni sya ki sya party functionaries ha ki district level ha ki constituency level ba ha ki primary unit jong ka party ba ka i ha ka jing start ke jong ki kumno ban Kyrshan nong ni MP ha ka election namar ngi yo lat su ban pen mi lo jong Kyrtong la ka jong ka symbol jong ka party